Lai po sans nem menchua ho benai Oktober ka khandai spa propulai la khaya nga shakani ka prathai ka jinkmen ka bakraw ka long ningkong e ya imei bat ipa ka jinkmen ringkat per ka jinkermen pa uniu khun un pelung un sngai un he un san un long briu man briu bat un pundan buram yala ka khmi barokpa nga kumukhun nga i bat buram e ya imei bat ipa kat bangala met bat mensim nga persyang man penskop hai ki da ka ba ko ngu sneng bat le ya ke ai ka ba kiong te henrei kata ka jing i bat ka jing buram jonga ya ki long ku musambai ubam shlut paruding ubam seiso ngatep banga i ya ki te henrei ngam la pat ban im ka jing em ka ban pen pau ya kata ka jing i ngatip scam holiday banga buram ya ki te henrei ngajit ban ya bam ya di ban ya ya yeng bat kita ki balong mar persya ya ka mon jongki kat makisnem ginang ya ka jingkemen namar ka jingkermen jongki kalanang suki pasuki kum ka mombeti o kat no bangas ngosi namar ka jinglanat khop ka jonga te henrei ka kham kraw ka jingthang jongki uniu khunu bakila kermen ba un roi un par un plong un sngai bat ba un he un san ula nang jlob kumusintiu paro ka baki kwa kalong bangan san bagi nyo i baka jing im jonga kan long kumba kila mudur ola danga long kampalat shu banya ka jing angnut jong kilay katahi kan long ka nong ka bakraw tam ki banya ka spa ka po kanam ka buram baka jing nang jing start prathai bangan san kalong ka thong jong ki yanga te henrei kam shimla long pat ka thong ka jing im jonga kumta ka jing im kalanang sti lanang raiko bat kalanang swai habaya ka jing san nga i no shadien kat saus nem menchua hau benai Oktober arhajar lai la khapat yanga shaka hima ublei shisin la khaya nga naka bat naka do shaka prathai hakaba arsien la khaya nga no mensim shaka hima ublei hakasin ka baningkong la khaya nga nakasnam bat nakamon ka do ki brio imei bat ipa jonga hagaba arsin la khaya nga nakamon ublei ubo khpa jonga uba beneng kumbau adamu la kelalong jingthau ba im hadin ba ublei la persat mensim hau kumjuru la khaya nga shakahima hadin ba ujisu upersat baduong tu pediang yo mensim kumbau adam shim ladon ka bor lani ka jingla haladehi baun pen im yalade kumjuru ngam shim ladon ka bor lani ka jingla ban pen im yalade kumbau blai da ka mon jong uhi pat klem kanu ka jingarap ka banau adam la pen im yu kumjuru yanga lemda dei namar ka bor ka bana jrong u adam kelalong u jingtha u ba im kumjuru lemda dei namar uta ubuwan na jrong uta ubuwan na beneng bat persadi o mensim hanga nganom kelalong ujing tha ubathumai hallelujah ka jinkmen kelalong yanga bat iki angel habeneng te henrei ka jinkmen ka bakham kraw kelalong yo khpa jonga habeneng ka jinkmen jong khpa ringkat ka jinkermen bauni khun un plong un sngan un he un san un long brio man brio pat un pendan buram yalau khpa kumukhun jong khpa jonga bahabeneng nga iet ya u baro ka ba ukwa ka long bangan san bon yo i ba ka jing im jonga kan long kumbau la mudur bangan long kumukhun ningkong jong u kresken bat katahi kan long kanong ka ba kraw tam bani ka spa ka pho kanam ka buram ba ka jing nang jing start prathai ka jing san ka long ka thong jong u ya ka jing im jonga pat menta ka long ru ka thong ka jing im jonga ka jing im kalanang phu kalanang tingshan bar kalanang be shi ka jing janai habaya ka jing san ngalapan long ka thong ka jing im jonga ngi im hakis ngi ba ki por jong ka jing pahu pahai ba babon ki khun jong blei ki nyau ya kata kum ka dak nani ka thong jong ka jing im ka jing san ngam rid ban ong ba kata kalong ka jing syukor ublei ukwa bangin san ka jing san ka baha ka jing srem ka dur jong kres
Te kenang bangin san na kajing srem ka dur jong ukres ula khot ingi sya kajing long senran ki ba shisha. Usenran udai uta wa sya hikai. Usenran usyong haki kijat jong unu hikai. Usya skor ki jing hikai. Upen srem bat perthuk bot ya kajingem unu hikai. Kajing san jong u senran kadai katkum kata kajing la jong u. Ban perthuk bot yalau no hikai. Habaro kebenta kajingem jong u. Kum juru kalong yanga bat yapi. Lapen pau ya kajingi jongi yo blay da ka bangi long ki senran ki bashisha. Namar bangi long ki senran ki ba i yo blay ngi sumar bat ko ngu ya kajingi kai jongu. Ban long u senran ba i yo kamut ban ko ngu ya ke ai ka ba uhi kai. Ban pen kala ya kajingem jongi na kawai kasngi sya kawai pat katkum kajing srim ka dur ukres. Ya kajing san jongi om shimla theo da ka pisa kajing don jingem kanam ka buram kajing kot jingkya but what ya ka ai ka abangi ong ka ministry what la kita baro kim long ki basniu haladehi Henry kim day pat ki thong lani ka thong jong ka jing san ngis ngu yo blay haba kita baro ki long ki benta ka jingem jongi te Henry kim day pat ka thong jong ka jing san ki briu jong ka perthei ki don ye kita baro hatungi la banong baka jings bag baki san kumba ublay ukwa ka jingsan ka bashisha kadai haba pila nang banong em ya ka do pariyaj ta umun sim kadai haba pila nang ban map ya kita gibele snew ya pi klem daw haba pila nang ban hun la pi don haga jingduna ni jing pahu kadai haba pila nang ban be bra ya ka hok bat ka hima jong ublay ban ya ka ba pensyong nongrim ya ka jingem haga jingdap kerhai jong ka perthei kadai haba pila nang ban wad ya ka burom jong u bat om yala ka burom bat ba un nang man kraw bat ba pen nang man red kadai haba pi la nang ban yai shania aublay haba pi don ki sya jong ka jing pang bat ki jingale ki bas no happy wat la pi shakri aublay ubala ban pen khya ya pi kadai haba pi lanang ban eat aublay wat la pi long ubala kentat la isi mala shun da ka perthei dai onda haba pi la nang kumusenran ban penwan dor ya ka jing im jong pi kat kum ki ji kai jong u the tips cam ba pi don hagalenti jong ka jing san kaneken ka jing san kumba ublay wang nu halakas ngi ban tunju ya ka jing im jongi badu kres halakas ngi bangin rai ban jiet ban long ko mukres halakas ngi ban kentat ya ka jing hikai jong ka do bat ka perthei bat ban priang ya ka jing hikai jong u ban san kalong ka thong jong ka jingem bansan kalong karukom im haga bangi yai minot top ban syahi kai bat yai penkela ya ka jingem jongi katkum ka jihi kai jong u bansan kalong ka jingem ka bakmi show kris kadur jong ka jingsan ka bapura bat ka bajanai ka jingmen ringkat pa ka jingkermen kan long yo kupa habau yo i ya piu kun ba pinang plung pinang sngat pinang he pinang san nang long briu man briu katkum kadur bajanai ukres ukun jong kaneken kadai ka jingsan ka bashisha dongin be ban long ki senran ki ba ka jingsan kalong ka thong ka jingem jongi namar ka jingsan hi kalong ka jingem amen.